Khublei shibun ïa phi, phi la poi peit biang ïa ka video ka jong nga sa shisien, ngam pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel ka jong nga. Te namar lada phi dei ba dang thymmai sha kane ka channel ka jong nga, sngewbha ban subscribe, share, like bad comment mo, khnang ban phin ym miss ki update ki ban wan. Te kawei kwah ban ïathuh ïa phi kane ka por ka long ba don na pdeng jong phi kiba kwah ban send star tang ba phim tip ruh kumno ban send. Bad ruh phim tip ruh kumno ban thied ïa u star. Phi dei ban thied shuwa ïa u star mo, khnang ba phi lah ban send sha ki paralok jong phi, phi lah ban thied ïa u bad sa send markylliang, lane phi lah ban send sngewbha ïa ki fan ki jong phi, ki friend ki jong phi. Ha kano ka dur phi lah ban leh kumta. To ngin ïa peit, ngin batai ïa phi khyndiat shaphang kita. Te tang kata to ngin peit noh. Kane mo, kane ka dei ka comment jong ki briew, kane ka dei ka jaka comment. Ha kane phi lah ban i, shapoh ngan pyni nuksa, te ngan click kane comment hangne. Ngan click comment hangne. Te hangto ka dei jaka comment, hangto la paw ne u star em. Kane ka briew ka mut la long ban send star. Hangne la paw ne u star, ka mut la long ban send star kane ka briew. Lada phim pat thied re ka mut ba, haba click ïa kane, ïa une u star, te kan sa mih ka option ban thied ïa ki star. Hangne ka mut nga la dang don tang san, tang 10 tylli hangto, namar ba la lut hangto. Te lada phi kwah ban thied thymmai, phi lah ban thied hangto haduh 300, 200, 300 ruh hangto. Te kane ka dei ka jaka send. Hangne phi lah ban thied hangne hi bad phi lah ban send hangne hi. Te phi lah ban send da ka reel ruh lane da ki dur, tang kumta. Khublei shibun.